Te shuwa ba ngin jam ïa ki program kiba ngin ïa shah man shaphang kane ka sngi burom mynta, te to ngin pyndem jingduwai. Ka seng UHM Seng Kmie ka la ïoh ban pynïar ïa ka rukom treikam ka jong ka da kaba ka la ïoh ban sei sa kawei ka unit treikam ïa kaba la tip kum ka UHM Sohra South East Khasi Hills District. Bad la ïoh ruh ban pynbam sma ïa ki nongkitkam ba pura naduh u President, Secretary bad baroh ki dkhot EC. Kata ha ka 15 tarik u Lber 2025 ha Maitlynti Homestay, Arwah, Sohra. Ka la long pat ka sngi kaba sah jingkynmaw shi junom na ka bynta kane ka seng, ha kaba ka la ïoh ban pynskhem ïa ki nongkitkam ba pura da u President Rangbah ka Seng Kmie Bah C J Rani, ha ryngkat ka jingdonlang u Secretary ka Seng Kmie bad katto katne ki nongïalam ka UHM Seng Kmie Shillong kiba la poi ha kane ka jaka ban pyndep ïa kane ka kam kaba kum ki nongïalam jong ka UHM Sohra South East Khasi Hills District ki la don ka jingthrang bad jingangnud ban pyndep ïa kane ka kam ha ka por kaba biang. Bad shuh shuh ha kane ka sngi shuwa ban sdang ka jingïalang bad ban pynskhem ïa ki nongïalam ba thymmai ka UHM Sohra South East Khasi Hills District la ïoh shuwa ban pyndem ha ki jingduwai. Bad la ïoh ruh katto katne ki jingkren na ki nongkren bapher bapher kiba kynthup na u President ka UHM Sohra Bah Janstar Nongkhlaw, ha kaba i la kren da ka mynsiem kaba sngewkhia halor ka jinglong jingman jong ki sngi kiba mynta, khamtam eh ha kaba ïadei bad ka ri bad jaitbynriew. Bad la ïoh ruh katto katne ki jingkren ba kham kyrpang na u President ka UHM Seng Kmie Bah C J Rani. Khot na ïa jingkren pdiang sngewbha jong ka ban wanlam hangne, hangne Mawbah. Pdiang sngewbha ïa i President Rangbah jong ngi, kumjuh ruh ïa i jong Central Body, ïa i Vice President, General Secretary, kumjuh ruh ïa i Vice President jong ka Women's Wing, ba don ryngkat bad ngi hangne, kumjuh ïa i President jong ka Mawlai, President jong ka Mawlai Circle, iba la wan pynshngaiñ lang ïa ngi mynta ka sngi. Te pdiang sngewbha ïa phi baroh iwei pa iwei ba don hangne, khamtam ki member jong ka South East Khasi Hills baroh kiba la wan na jan bad na jngai. Te ngi ngeit skhem ba kane ka jingpdiang sngewbha jong ngi naduh ka mynsiem na ka bynta ka jong phi, khamtam eh Sngewthuh ïa ka Sohra jong ngi, khamtam ki wan hapoh Central Body. Ngi ngeit skhem kum ka khun Hynñiewtrep baroh kawei, ngin ïatylli, ngi tip skhem ba kane ka seng ka dei united, mo, ngin pynïatylli na ka bynta ka jaitbynriew baroh kawei. Ka jingdon ryngkat ka jong phi hangne, ngi ngeit skhem hangne shakhmat nang lah ka tylli ki kam hangne ha thaiñ jong phi baroh kawei. Bad na ka liang ka UHM Sohra South East Khasi Hills District ki la pdiang sngewbha ïa ki nongïalam jong ka Seng Kmie bad katto katne ki dkhot jong ka UHM Sohra South East Khasi Hills District da kaba pyndeng ïa ki bouquet, kaba long kum ka dak ka jingpdiang burom ïa ki. Na ka jingïalam lynti jong President jong phi ban sa shim ti kane ka kam. Te ngi ngeit skhem ba kiei kiei ki kam kiba pynïaid hangne shakhmat kin long hapdeng ka jingstad, ka jingsngewthuh. Te shuwa ban poi sha ka phang ban pynbam smai, katto katne ki kyntien ruh ban imir ban ïakren lang bad phi ba kita ki juban mynne ong. Ngi na ka liang ka seng, na ka por sha ka por ngi la bun ki shnat treikam hooid, ym lah len ïa kata. Tang iwei i jingsneng ba nga kwah ban ai shuwa ba phin ïa pyntyllun ïa kine ki shnat treikam jong ka seng ha kane ka district, kane ka dong ka thaiñ jong phi, ka long ba haba leh ïa kano kano, leh da ka jingstad bad kaba kham kongsan eh, kam dei kaba phi ong ba phin shakri ba phin ïoh ta ka nong shimet, lane ba phin shakri ba phin ïoh na bynta ka malade. Hynrei ka dei kawei ba phi shim ïa ka sienjam ba phin trei bor bha na bynta ka dong ka thaiñ ka jong phi. Ka jingeh kaba ki shim, ba ki shem kup shiliang, kup shiliang, ki sem shiliang, bad khamtam eh ban shakri ïa ka ri, ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ïa ka seng jong ngi la saiñdur khnang na bynta ban ïada ïa khyndew ka shyiap. Ka constitution ka la don, riti pynïaid kam jong ka seng. Ka mynta ban ïada ïa khyndew ka shyiap ban ïaleh ïa ki daw wah daw san kiba ka jaitbynriew jong ngi ka ïatyngkhuh na ka por sha ka por. Te kata de ka dei sa kawei ka mat ba ka seng jong ngi ka don ka long ba ngi buh ïa ka jingdawa na ka, ka lah ban long na ka Government of India, sorkar kmie, lane na ka sorkar jylla, kan long na kajuh, ïa kaba ngi la ju phah ruh ïa ka dorkhas ha u snem 2018 shapoh ka Ministry of Home Affairs, ha ka por ba nga nang bat kum General Secretary, Ba ka jingdawa jong ngi ka long ba ïa ka Khasi State. Ngan pynshai lyngkot ïa phi ïa kata balei ba ngi sa dawa ïa kane. Namar ngi la i la bun phew tylli ki snem ka jaitbynriew Garo ki la dawa ïa uta u Garoland. Te ka jingdawa ka jong ki kam dei ba ki dawa tang ba ong thied ïa ka jylla ka jong ki, jaka jong ki. Hynrei ki la tam ïa u pud sam haduh ka them Ri Bhoi, ka thaiñ Mawsynram, ka thaiñ Nongstoiñ, ter ter ki la klun lut sha ki ha kata ka sketch map ka jong ki. Te dei halor une u nongrim ba ngi na ka seng ngi shim ïa kawei ka bynta ba ngin dawa lang ïa kata ka Khasi State ka jong ngi, kaba lada ka sorkar kmie lane ka sorkar jylla, lada ka sngewkwah ban ai noh la ka jong ka jylla, ngi don la ka jong bynta ba ngin dawa. Kum ka jingshai, ka jingijngai halor ki kot ki sla, ka long ba ngi ka jaitbynriew jong ngi, ka jylla ka jong ngi, ngi nang long tang kiba shong kynrong ha kane ka ri India. Ngim pat long, dei halor kane ka nongrim. Wat la ngi la don ka Sixth Schedule, ngi shah ñion beiñ ha baroh ki liang. Te ngi kheiñ ka jingwan ñion jong ka NGT ïa ka khyndew ka shyiap jong ngi ne ban interfere. Ka la long shibun palat. Kim kheiñ shuh ïa ka Sixth Schedule. Ngi la dei na kata ka daw kum ka seng hi ngi don ka jingdawa na ka sorkar ban pynrung ïa kane ka instrument of action hapoh ka article, hapoh ka khyrnit 370 ha kata ka por. Te dei ba ka sorkar India ka i ba ka la khlaiñ bad kane ka 370 ka khlieh lama noh. Te mynta ka jingdawa ka jong ngi, ngi nang ïashong bad i Chief Advisor jong ngi, ngi nang ïapyrkhat na ka por sha ka por ha kaei ka article ba ngin pynrung. Te kita ki dei kiei kiei kiba na ka seng ngi ïai dawa. Ngin shakri hok ïa u paidbah, khamtam ïa u duk suk, kup shiliang sem shiliang, bad kumjuh ruh lada ka long ha ki kam ban ïarap ïa ki kam ki jam. Kum mynta ngan shu ai jingmut. Hangne mynshuwa ngi la don kata ka factory cement kaba heh bha, ba la pynmih cement nangne. Ngi la kmen ba baroh shi katto mynshuwa ki paid jong ngi nangne hi kiba ïoh kam hangto hapoh ka cement factory. Tang dei pawse ka la khongpong mynta hadien. Wan ki sorkar leh donbor, pynlip noh ïa kane ka ding kaba la ai jingsyaid ïa ka dong ïa ka thaiñ Sohra baroh kawei. Da kaba ki pynkhyllem noh, da kaba ki pynjah noh ïa ka MCCL ka dang ne, bad ki la wad ban buh noh da kiwei pat de ki factory kiba dei ki factory cement. Te nga ngan shu ong tang iwei i kyntien shuwa ba ha u nongïalam ban sa wan. Ba shuwa ba kan poi kata ka por, da la poi kata ka por ba kin pyntyllun ïa ki sha lynter treikam ki jong ki. Nga ngeit skhem ka jingdawa ka jong phi na ka district ka dei ban long kawei ki mat ha khmat tam duh ba kane ka cement plant kaba mih thymmai ki dei ban ai kam ai jam sha kito kiba trei hapoh MCCL mynshuwa. Bad ka dei ban long ruh kata ka ujor jong ki nongsohra. Ngi ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Ngi ki khun ka Bri Hynñiewtrep. Da ka mynsiem ba shynrang. Da ka mynsiem ba shynrang. Bad da ka mynsiem tip briew tip Blei. Bad da ka mynsiem tip briew tip Blei. Ngi kular. Ngi kular. Ba ngin trei hok. Ba ngin trei hok. Bad ban shakri hok. Bad ban shakri hok. Ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ïa ka jaitbynriew jong ngi. Khlem rieh. Khlem rieh. Khlem kynran dien. Khlem kynran dien. Kumjuh ruh. Kumjuh ruh. Ban neh nongrim. Ban neh nongrim. Lyngba ka United. Lyngba ka United. Hynñiewtrep. Hynñiewtrep. Movement. Movement. Ai ba U Blei. Ai ba U Blei. Trai Kynrad. Trai Kynrad. U Nongbuh Nongthaw. U Nongbuh Nongthaw. Don ryngkat bad ngi. Don ryngkat bad ngi. Na ki por. Na ki por. Sha ki por. Ngi dap da ka jingsngewkmen ba kine ki riew rangbah ki peit ki ïohi ïa kaei ka mat ka jura kaba ma ngi ngi ïakren ba ngin mih shakhmat ban pynlong doh pynlong snam ïa kane ka UHM Sohra South East Khasi Hills. Ki mat kiba khmat duh kiba ma ngi ngi ïakren ka long kine ki saw tylli ki bynta kiba ma ngi ngi shem ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi ba ngi la shah ñiewbeiñ shaba palat palat bad ruh ka long kaba itieng na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kaba nyngkong ka dei ka district, kaba ar ka dei ka skulbah ka NIIT, kaba lai ka dei ka MCCL, kaba saw ka dei ka Tourism Department bad ka MIDEMI hapoh jong kane. Kine ki saw tylli ki bynta ki dei ki mat kiba kongsan tam kaba kane ka body ka jong ngi kaba ngin ïaid shakhmat. Haba ngi phai ïa ka district ngi shem ba ka Sohra district ngi ïohi ba ka jingïakhih la bun bun snem. Hynrei ngi i ba ka shu sah tang ha ka jingïakren bad ha ka jingïakhih bad kumjuh ruh ka la don ruh ka jingwan pynbieit ba ha ka 5 tarik u January 2023 da u Chief Minister, Deputy Chief Minister bad ki myntri ban wan hangne hapoh Circuit House ban baji kor ïa ki khlieh nongsynshar, ïa u Syiem ka Hima Sohra, u Syiem Rangbah, u Syiem Khynnah bad baroh ki nongïalam jong ka District Demand Forum bad ïa ki khun samla bad ki kynhun seng bapher bapher ban ong ba ngin wanrah ba ngin ai noh ban pynbna ïa ka district. Baroh ngi la ïaleit hynrei kam shym la poi shisha. Ba kat u Chief Minister, u Deputy Chief Minister un wan, hato kam long mo kaei kaei kaba ma u lehse u lah ban ai kaba long surprise. Te kane ruh hynrei lada kum ki nongsynshar, ki khlieh nongsynshar lane ki bor nongïakhih jong ka district, lada kim leit, lehse lah ban shah kyntait, lah ban ong ba balei haba ngi la ong ba ngin wan pynbna district hapoh Circuit House, balei phim ïa wan? Te kata ka dei kaei kaei kaba ong noh lehse lada ngi leh ruh ym long, lada ngim leh ruh ym long. Hooid ngi tip ba ngi sngewthuh ba kam long, hynrei haba ma ki pat de kiba bat ha ka bor ki ong ka lah ban long. Te kum kane ka dei ka bynta kaba ma ngi ngi sngewsih ba ka dei ka jingshah ibeiñ wat ïa ki khlieh nongsynshar, khamtam ïa u Syiem ba kumjuh ruh ïa ki nongïalam bapher bapher jong ki kynhun bapher bapher kiba khlem shym la burom shuh ba ki la ñiewbeiñ. Te phai ka Sohra kumba ma ngi ngi tip ba ha ki snem 1829 tynte haduh 32 ba ka Sohra ka long kata ka nongbah jong ka North East India. Hynrei la rah noh sha Shillong na ka daw jong ka jingjur shlak palat ha ki snem 1861, 63 mynta ter ter. Te haba ngi peit ruh ïa ka jingwan ka thoh ka tar ka ktien Khasi ha u snem 1841, la plie ïa ka skul pule ktien Khasi hangne ha Nongsawlia da u Thomas Jones. Kata kaba ngi tip mo ba u la wanrah ïa u ABKD. Te kane ka dei ka bynta kaba na ka liang jong ka sorkar ka dei ban sngew ban burom ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ka dei kaba wanrah ïa ka ktien Khasi haduh ka thoh ka tar. Bad ngi shem ruh ba ngi ïaid harum haneng, dei ka ktien Sohra hi kaba ma ngi ngi ïakren. Bad ruh ki jingthoh ki jingtar ruh ka dei hi da ka ktien Sohra. Te hynrei haba ngi shem ba ngi phai ruh ïa ki subdivision kiba rim barim, ka dei ka Sohra kaba la rim tam na ki subdivision baroh ban ïa kiwei pat ki subdivision kiba ïoh ïa ka district hadien. Ngi ïohi ba na ka liang jong u Myntri Rangbah ba don burom Conrad Sangma u la ong ba lada ka don kano kano ka jingthmu ban ai district sha kiwei ki jaka, ka Sohra kan long kaba nyngkong kaban ïoh ïa ka district. Haei kata ka jingkren ka jong u ka urlong? Ba ka don ruh kaba u la ong ba lada ka Sohra district ka wan, ka headquarter jong ka Sohra kan long hi hapoh Sohra. Kine ki ktien kim dei kiba ma ngi ngi shu kren kumne, hynrei ka dei kaba ma ngi ngi lah ban peit na ki social media kiba ma u hi u la kren. Te kane ka dei kata ka jingshah ñiewbeiñ kaba ma ngi ïa ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te mynta kum ka seng, lehse kiwei kiwei ki mih shakhmat, phi lah ban pynbieit, phi lah ban pynbaji kor da kumno kumno. Hynrei lada ka seng ka shim ïa ka sienjam ba mynta ba ka seng kan leit ban thwet, ban wad, ban dawa ïa kane ka district kaba dang sahdien, bad ban dawa ba ka dei ban ïoh ïa kane ka district, ka seng kan ym shongthait bad kan mih shakhmat. Lada ka shah u pud ba ma ngi ngin mih ha madan, wat lada ka shah ba ngin shah jingit, lane ba ngin shah da kano kano kaba ma ngi ngin pyrta lane ngin mih. Ngi long kiba la kloi ba ka dei ka bynta kaba kongsan tam tam eh kane, namar ba ngi ïohi ba ka jinghiar jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi dei na ka daw ka jingshah pynbieit na ka por sha ka por. Haba ngi peit ïa kane ka skul ba NNIT, haduh mynta, hooid, haba wat dang rah ïa kane ka NIIT, katno ngi sngewkmen ba kat ka skul ba kan wan ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei haduh mynta da ki phew snem ngi i ka la ïaid, haduh mynta ngim ïoh ïa ka jingshai ba ha kano ka rukom la thep kam ïa ki nongtrei hangtei. Hooid, ngim da dawa than ïa kino kino ki bynta kiba dei ki rukom thep kam kiba dei ha kiwei kiwei ha ki kyrdan bapher bapher. Ngi dawa la kumno kumno ba ïa kino kino ki kam kiba ki nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi, khamtam ki samla pule kiba la pass ki kyrdan bapher bapher, la ka long ha kino kino ki bynta kiba kane ka skul ba kan thep kam. Haba ngi phai ka MCN, lehse kaei kaei kaba la leit ngin ym khleh. Hynrei ngin peit ïa kaei kaei ka bynta kaba dang sah ha khmat. Haba ngi phai haduh kine ki sngi kiba mynta, ngi shem ba bapli ki nongtrei MCCL, ïa kata ka first installment haduh mynta ruh kim pat ïoh. Kane ka dei kaba ma ngi ngi ïohsngew. Hangne ngi don ki paralok kiba trei kiba don ha kane ka seng ka jong ngi, kiba dei kiba la shongthait, kiba la shah pynshongthait jubor na ka liang jong ka management. Ha kaba mynta, ha naduh ba mih u snem 2025, kim shym la ïoh shuh ban leit sha ki jingtrei ki jingktah ki jong ki. Bad ruh ïa ka hok kaba ma ki ki dei ban ïoh haduh mynta ruh kim pat ïoh. Kum ïa kine kiei kiei, hato lada ma ngi ngi mih sha khmat, tharai ngin shah beiñ, ngin shah khoh, ne ngin ïoh ka jingkyrshan? Ngi kyrmen ba ngin ïoh ka jingkyrshan namar ngi ïaid ïa kine ki bynta. Te haba ngi phai khyndiat ïa kaei ka daw kaba ma ngi ngi ïohi, nga ruh nga long uwei na ki casual labour kiba la trei hangtei la 11 snem. Kaei ka jingdukok kaba ngi ïohi, bad nga ong dei hok ïa ba ka MCCL kan sa kyllon. Namar ba ïa kiba la don ïa ka experience ban trei da ki phew snem, ym shym la thung kam. Hynrei la thung da kino kino kiba ma ki ki sawbit, lane da kino kino ki briew kiba dei ki briew jong ki minister, ne ki briew jong ki officer bapher bapher, ne ki briew jong kino kino ki heh spah. Kane ka dei ka jingshisha kaba ngi ïohi. Lehse lada phi kwah ban pyni ka jingshisha ruh, ki don ki kot ki sla bad nga, ki don ki certificate kiba ma nga nga la trei, nga ïohi. Te hynrei ngi ong ba ïa kaei kaei kaba la leit ngin ym ïa khleh. Haba ngi peit ïa ka tourism, ngi la ïohi da la ki jong ki khmat. Hynrei ngim lah ban wanrah ïa kino kino ki sakhi ban pynshisha ba ka don ka bynmi. Te hynrei ïa kaei kaei kaba la leit ngi ong ih ka mat kut tang katto. Hynrei nangne shakhmat, lada phi sdang ban wan sih uwei u paia ruh, ngin hap ban da tih bniah ba ka dei ne em ka hok ka bynta kaba ma phi phin pynïeng ïa kane ka building lane ïa kane ka kam kaba phi phi thmu. Namar ngi i ba ki paradong ki parathaiñ jong ngi mynta ki sdang sa shisien pat, naduh ba khang u dewïong, naduh ba khang ka MCCL, ngi i ba ka la don ka jingkyrduh kaba khraw ba la shah khang ruh bad haduh u mawshun ruh. Hynrei ngi i ba mynta sa shisien ngi la sdang ban ïoh kata ka kamai miet sngi ne ka kamai jakpoh ban bam miet sngi. Kata ka mut ka dei ha kaba jingpoi jong ka tourism ha kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Te ngi ïohi ba da shisha ba ki para shnong para thaw jong ngi ki shna i homestay iba shi kamra ar kamra. Kum kane ka ïing ruh ba ma ngi ngi peit, ngi ïoh ban pynlong doh pynlong snam ïa kane ka UHM Sohra South East Khasi Hills. Hangne hapoh Maitlynti Homestay Arwah Sohra. Ngi kum ine i ïing, katno i ai jingkyrshan na ka bynta kane ka longïing jong une u rangbah uba dei u trai jong kane ka ïing. Te baroh ha kine ki dong ki thaiñ ki jong ngi ngi i ba ngi la sdang ban shna i homestay ban ai la ka long la ka jong ka jong ka dor. Kiba shna kham bha ki ai ka dor kaba kham rem, kiba shna malu mala ki ai ka dor kaba kham tad. Kata ka shong tang ha ki nongwan jngohkai ba kin peit la ki ibit ne kim ibit ban shong. Kane ka dei ngi ïohi ba ka la sdang biang kata ka ïoh ka kot. Khmat long kiei kiei kiba shongkun bad kiba dei na kiwei na ka thup kaba ka seng hi kum ka seng kmie hi baroh kawei ngi ïohsngew bad ngi ai mynsiem ïa phi ïa kiei ba phi nang leh. Ngam don ei shuh ban kren. To nga pynpaw ïa ka President Rangbah jong ka seng ba la don ryngkat lem bad ngi lyngba ki sngi ki bnai kiba la dep baroh bad kat haduh mynta khyllipmat hi ha kaban wan pynskhem ban pynsmai ïa ngi kum ki dkhot ba pura jong ka Sohra South East Khasi Hills. Te nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ruh ïa Secretary jong Central, mynta i Bah Kenneth Jana, mynta i Bah na ka liang jong ka Women's Wing bad na ki jong ka CSC nangtei na pdeng Central. Kumjuh ruh ka jingsngewnguh ruh na mynta ki paralok na pdeng Mawkawir, te Bah Hitler bad ki paralok jong i bad kawei kaba haduh mynne nga mut ban kren ban ai ka jingkhublei kaba kyrpang ka long ïa U Blei U Trai Kynrad. Ka long ïa ngi pynïoh ka suiñbneng kaba pyngngad.